Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kublai pi baro pinampet yaka batisi TV manipyang sabhai pi shiki Khubor kimat. Ngine passion kon sharp shi Khubor na Kylleng ki benta jong ka Jylla. Haga singi ublai ka khar Tarik Naitung ara sa pun riu. Kylleng ibalap yau bom uba na do kapor jong ka thamaba. Bat yau ni ubom menta lawan man shimti no da ki pulen. Kani kala ja haga shnong langkerdeng mi ngi ha block 3. Uwe usamla wadang arpo arsnem kerta. Ula sya syo bat sya rakbor na Anjali petrol pump barim bat ula sya luti lut kepisa ka jongu. Hadian ki brio ki barak bor ya ki bemla ban itu kila pelat nyo ya u hamal ki. Kat kum ka Khubor ka baki pulit kila pelat pat ba. Ha ka website jongki. La ong ba kani kala ja ha ka shpotrik Naitung ara ja pun rio. Ha ka por laish teng no phai singi. U Superintendent of Police jongka East Khasi Hills suba Vivek CM. Ulai thu baki pulit kila register case ya ka jingja ka belaja ha lapalang. Ha ka bas sanmud ki brio kila yap ha ka pung Ulai thu ru ba lakhot hajeri ki trayeng bat contractor ba pentre ya ka ni ka kam ban pan jing shai na ki. U mentorong ba ka Jylla konrat kong ka sangma ha ka khatlai Tarik Naitung ara sa pun riu. Ula pen scam ba ka sarkar kan shim ya ka sin jam ka bating e persha ya ki baran kti ha ka jingja hala palang ka bala shim ya ka jing im jong sangut ki sim riu. Halor ka jingja hani grims ya ka bala kno ba udon we unas shinrang bejrong kti ya ka we ka khna ka barang hapo khat prasnem karta. U Superintendent of Police uba Vivek CM lai thu baki pulit kla shim ya ka ni ka case kum ka special report case bala register case ro hapo ki kendon an jong ka pokso. Uba Vivek CM lai thu bakada wujingyo jamin jong ka so nam ragwanshi kade pakadon ka jingba kala ha ki lai tili ki kat ha ka por baki pulit ki kem ya ka but ha ka jaka ba tho shi spotlight BNSS ki pulit ki thopan ban ka south spotlight BNSS but ha ka BNSS ulong ba kam chudan ka south spotlight Henry ulong ba ka sonam hadu mentaru kadang dot hashilong bat kalet shaka hajar bakhot yaka bat ka jingbishar benya yakni ka bukodma karangya shakmat Umenturong ba ka Jylla konrat kong ka sangma ha ka khatlai Tarik Naitung asa pun riu ulong ba ka jingshna ya ka entry exit point ha umling kamdi satya ka jing e Henry ka benta ka bakong san kalong bandon ya ka an bat ki kendon ki bala ban pentri kam ya ka jingkhmi benya jong ki brio ki bawandrung shaka Jylla tangkawai Henry ki pulik layo jingtet bakidon laingut ki besha bat bor ha ka jingja ka balaja ha uput usam jong ka light mkra police station U Superintendent of Police ka East Khasi Hills uba Vivek CM ulai thu baki pulit kidang thwet ya uta ubrio namar ba hayeng ru umdan ka jing thwet ban yo kem yu kadang ya shakman ki brio ki bale dusman ya ka homestay ka bala tip kum ka Oakwood homestay ka badon Harisa colony Shillong kila sha kem na Assam U Superintendent of Police uba Vivek CM ulo ong ba marsin yo jing ujor ka kunhun jongki pulit ka Meghalaya kalami na Shillong bat haringkat ka jingatri lang bat ki pulit ka Assam kila yo bat yaki ha Assam balara ru iki shiyeng ka shari Henry na marba ka de ka jingpen khen ka ba khamrit kila yo jamin Henry ka jingtoken kandang ya biteng bat uncharged shi ru yaki Laingot ki ba Jylla na ka Jylla Uttar Pradesh ki berankti pan Birmingham bat men Punjab pin Pradusman ya ka kamra yeng pasa Oakwood homestay Shillong kila sha kem na ka we ka jaka ka bahab hapo ka Sambuktala police station Alipurduar district na ka Jylla West Bengal ha ka kunhun ki pulit ka East Khasi district How kurwa blapha do Superintendent of Police ka East Khasi Hills suba Vivek CM ha ka khatlai Tarik Naitung aja pun riu lai thu ban lor ki laingut ki pulit ka layo ban bat lang ru ya ki laingut ki wei pat ki khna ki banang hapo khat prasnem karta Uba Vivek CM lai thu ba ki pulit kidang ap ka postmortem report halo ka jingyap jong ka wei ka kan thei brio ha ka shnong wa long but hadin balayo ya ka postmortem kinsalap ba ka de ka jing penyap hi ni ka de ka jing sha penyap
Kinayalam jong Khasi Students Union haga khatlai Tarik Naitung asa phunrio kila IT da ka dorkhas House Superintendent of Police uba Vivek sim halor ka jingshim sting jongki pulit ban ke mardor ya way unas shinrang ubadei naga Jylla Rajasthan ubala tipkerteng kum Hari Narayan ubatrei hakawei ka jaka ai jingsumar jong sarkar pedeng kabadon hak hapsor hakabala kanno bola jongti balle klem akor ye way ikna kanthei iba khatsan snem karta wat hadien baki bahayeng hasem jong I hybrid kila mudoi dak ejahar shaki pulin u president ka all Jaintia master road worker and labor union uba KL Perian ulapan pau ya ka jungsngau diau pau chief engineer ka PHE shim la pelait ya ka tulop jong kinang trei master roll mentala lai benai kata nadu ubnai ya yong jemmang bajiliu u MLA ka mau kerwat constituency uba rintan lengdok tongkhar ula pli pat ba ya ka dorbar hall jong snong mau thau yang nong trau southwest Khasi Hills kaba kinong shnong kila angno daki pau snam ya ka bala tailing ba ka scheme special rural work program jong snam araja apulai aja pusau but na ka scheme MNGRES ha ka jingnot ka bakot shilak ka kum shibenta jong ka jingra khi kan baburam ya kalung khos ngiyam ka shispa khnai phuwe jong sim tirat sing ka hinyau trap youth council nong thliu circle ha ka khannyau Tarik Naitung aja phunrio kan pelong ya ka first tirat sing open to all marathon aja phunrio na ka benta ki khna shinrang ber kan thei ka Khasi Students Union ha ka khatlai Tarik Naitung aja phunrio kala pha biang da ka shithi pinkan mau yo director ka nigrims ban pintrikam ya ka jingthung kam nurse ya ki kan thei ber ki shinrang prapola arpo ban khmi biang ya ka bha thungkam niktrai Jylla bat ba ya ka examen thungkam deben pelong hi da ka nigrims amsho da ka norset kumba lale hagis nam baladam mat kiwe de kiman UMLA ka mau hati constituency ba Charles Marngar ha ka khatlai Tarik Naitung acha phunrio ula hiar jurip bat yakindu ru yakinong ram hagat han tengam Pyrthei district kibala shakta na ka jingbam poi bha ka shaki penthor kaba ki jongki bat don pat ki penthor kibala sha penjulor na ka jingshlei ka wa yam ka kunhun team revolution mixed martial arts ha ka khatlai Tarik Naitung acha phunrio kala padiang buram yikirang bat ki thei yakura ka Jylla Meghalaya kibala yo khurtakma hagaransan yakura kickboxing OFC 4 lead Mohan Sonowal Trophy champion team trophy bapinyan daga octagon MMA gym kabala long hanot Lakhimpur Assam nadu ka khandai Tarik hadu ka khatwei Tarik Naitung araja phunrio ka Jaintia National Council but Jaintia Students Union haga khatlai Tarik Naitung aja phunrio kala pelong da ka jingyat pat ba bantur sha office trekam jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council na ka banta bandawa ya ka council pakanya da ya ka hok long trai halor ka khindau ka shyap jong ki pat ba ka ilaka nongkhli East Jaintia Hills District ka Union of Cook Cum Helper PM Portion Meghalaya haga khatsal Tarik Naitung aja phunrio kala lum jingalang ya ki nong shet jasngi hagi school repair kibaran hapo ka Jylla banya kransani halo ka jingpen trekam pura ya ka scheme balamang naga sarkar pedeng naga banta ban shet jasngi katkum ka bha ka baki khna school ki dei banyo ngine bha banta shi Khubor na Kylleng ki banta jongkari ka jingja ka bampat juja menu ru haka san himasima jongkari unoyalam ka seng BJP ha Kerala ubala sha set phatok UR Sugathan ula sha jit kum u councillor jongka Thiruvananthapuram Corporation ula bam smai hapo phatam jongka Viyur Central Prison hagasi baar hadien ba ka Yingbishar Kerala High Court kala a jingbin ban pelong ya ka jingbam smai hapo patam we shipai Assam Rifle ula khla nobat sangwat ki weipat ki shipai klamin saw hadien ka jingthei jong improvised explosive device uba klein bor bha ha chumo ke dima district jong Jylla Nagaland hagasngi ningkong la ong ki he sarkar shisngi hadien ba we shipai Assam Rifles ula khla nobat sangwat ki weipat ki shipai klamin saw ha ka jingthei jong ubam IED ha chomo ke dima district jong ka Jylla Nagaland ki bor pahara ha ka singi ba ar club pinjoria ka jingkhanra da ka jingat reilang hapring ki shipai ka Assam Rifles par ki pulit ka Nagaland kan salong ka jingsarong ya ka Jylla Kerala ha ka janmit jong ka singi ba ar haba unong her how ka nasa u Dr. Anil Menon uba ka long ying tanra jong u ka deina Ottapalam Palakkad district un salet biang shak international space station ha ka ling sun her how Soyuz MS-29
Ka Kenuhun Menteri Jong ka Tamil Nadu kan saa ya ka jing menjur ka bakhadu ya ka jing terwa mang tingka bakongsan. Bat ban penku ya ka mang tingka bapura paningkong Jong ka Jylla ha ka jing alang bala penya da Menteri rong ba ka Jylla usi Joseph Vijay. Ha ka khandri trik Naitung shwaban ra ya ka yeng dor bar thau an ha ka tayo ka paningkong Jong ubnai nailar. Kadba ka Uttar Pradesh bat ka Punjab kidang pinkre na ka banta ka election sha ka yeng dor bar thau an ka bansalong house nam ubanwan ka Congress sa Shisian kala Shem ba kala ikndo ikijing ki ba kala mat minshwa ha ka Jylla Madhya Pradesh Rajasthan Karnataka bar kibe pat ki Jylla U Menteri ka Sarkar Padang Obakmi ya ka tanat kampo ying Amit Shah ha ka singinangkong ulapli ya ka vegetable sub yard badang shna thamai jong agricultural produce market committee ha ka shnong dahikam Gandhinagar district jong Jylla Gujarat ka balongkum shibanta ban pinklan ya ka jingpenya yo ikimaram ha ka than U MP jong ka BJP u Sudhanshu Trivedi ha ka siningkong ulakan thoting ya unong yalam kalyang persha Lok Sabha Rahul Gandhi daga babu jingkili ya ka jingbam poi sha ka constituency barim ka bala mikmat minshwa ka wayanan ha ka ke Jylla Kerala adin bakaladon ka jingtwa khndo na ka jingther ulabba ubajur kini par Kylleng Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei kinong penya ya ka Melbourne meets Modi kila pha da ka jingtho show nongyalam kalyang persha Lok Sabha Rahul Gandhi Bacho President ka Congress National Malika Arjun Kharke ta ka bakanta ya ka jingkatho baki hajar ngot kinong India ki basa ha Australia ki bla poisha ka jingalang ha ka khandai Tarik Naitung ha Marvel Stadium ki dei ki bashu siu pisa ya ka bala bei da ka BJP la ni da ka sarkar India U President jong ka United States Donald Trump ula ai dak bashen ka wei par ka jakashna tiar nuclear jong ka Iran kalaban kala longkum ka sop dung jong ki shipai ka United States dak baong ba ka ni ka jaka ka balatip kum ka Big Axe Mountain ka don hapo ka jingpet ngor jong ka bat ka don ro ha ka thup ka bala ban sha hier thma ha ka nu ka klipman ki jing ha ka liang ka jing shngai ki dang long le se ka jing khanglat ka bakrauta na ka banta ban pintrikam ya ka jing thmu ban pintrikam ya ka China Myanmar Bangladesh economic corridor what happening bala pinthamai ya ka jing pintre ya ka ni ka project hadin ka jing ne jingo jong Menteri rong ba do kari Bangladesh u Tarik Rahman ya ka China haubna jiliu ka Democratic Republic of the Congo kala pintim ba ka jingpang Ebola kala salat hagi pratli ki Jylla ha ka ba habarok wikari kibayo ya ka ni ka jingpang kala kanjo shaka shiajar praspa nyopulangon kanthop yan ruspa nyopangon kibayam ongka kai phot ka bala pinmi da ki bot pinya jong ka koi ka khia jong ka ni kari ka jingya brio na ka jingkhiu jumai bajur ha ka arpusatri ujliu ha ka Venezuela kala kanjo shaka sawajar sauspa knai phongon ong president jong ka National Assembly u Jorge Rodriguez ka Venezuela kalamat hadu shiajar aspa artli ki jingkhnyu ku jumai hadin ba aja ka jingkhnyu jumai u bajur arsin ganthi Lightly ki nuclear reactor hagri France kila sha khangdam kat pa pratli ki weipat kidang trika malumala namar ka jingshit kar ang jongasngi ka banangai peteng hadu menta lai thok la thai Khubor jongkari kumba sangot ki khnaren kila klatno na ka jingpang yang persit hagri Bangladesh haki arpusaw kanta ki bala lenno katana do ka por prabjim step hagaski ubleng da ka jingyap jong ki nyamut ki hybrid ka jingyap jong barok ki hybrid hakari barok wei kala kanjo menta shaka nyospa sanpu prangun lai thok la pathai Khubor jong ka than tikito gilong ki Khubor hakimat menta asgi kublei Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.